UAU Thomas Matthew Group de unong Amerika butumo ban shimye gijing im jong Donald Trump President bariam jong kari Amerika baru balai syajit banya kun ya election kemanwan naga seng Republican Party ukrup udeiru udukod jong ka Republican Party hakaba unsayo ban tep ningkong ya ka vote ke jong u kaban salong haka santri na November Mentaus Akai Thomas Matthew Group haka arpoturik September July Battle Park Pennsylvania USA lopendep yijing pule ke jong u na Battle Park High School baru udei ukna mustad ban bashalang haka jokopor badon burom shushu loong ba hakpor bu udang donna school jukoshang ban siat rifle dei kita kerpom siat ke jong u kam da biang han mar danang kumno ban siat rifle kaba u khamso tenat ka dei tang ka wei kata bu unyele kai game nagaliang ka FBI kala persang banwan ya gi sabut pat ki daw ba balei uni ukna persang ban siat yap ya u Donald Trump rei kam siam lalap din sagi tharai penban ba udon jingduna ha ka bor jingmut jepal khan kataru kim siam daw ka ga balai jia ha kata ka rally ukruk daga jingsu thu jingmut klem da shatrais new ulawan shakaliang kinong apara jong utram da ka bale manle kum unongwe hadin kata hangta marsunda bat kita kinong apara ladon koi ke jingking bat ulakyu hakta ka jingking ban poi shatunum koi ke ying ka badon senda bat ka jaka penong rally utram bagi persang ban wat jingtip ba UDUA Hendrei ukruk ulale manle kum ubom tip Hendrei hakata ka kamtrim ukruk ulapong ya ka t-shirt rongre harkat bat kalama kari Amerika bat hakate ki jing siat ladon wei ubru basan pus ne me ubala du yala ka jing im bat arngut kuipat ki balamat sauju harkat utrom ubala sha mai hau kuli nagashkor ban ki secret service kari Amerika lapan phai kliang ya kata ka jing siat ha ka ba ukruk ula sha siat yap no hangta hi dagi sniper jong ki secret service titan hadu bala tho ye gane ke khubor umpat shem la tip bat lalap din setia babali uni khna upusang ban siat yap ya u Donald Trump Henry nagaliang jong ka FBI kala persang ban investigate lane ban lap din ba hato udei u leno ni don iba pha ban penyap u Donald Trumps kani ke jing wat sebut kanang ya shakmat hak bay dei bat ke jing sha siat jong u Donald Trump de tangkatahi khubor hak bay dei bat ke jing sha siat jong u Donald Trumps hakarali ke jong u tinga karpat ya ki parlok kiba sautanat ban sap ya ki khubor na ka channel ke jonga karpat lit je phi share like but subscribe na ka bentai ki khubor ki banangwan khublei shibo